kanhon jeng ki saungut ki long kumi nak snong mau ki sim so ara sim ship kila pen paw ka jing bom sngohon jong ki halor ka kaiphot ka ba kila yo ling ba ka hok pantep ni right to information halor ka chera ecological project arjach po arja khatwei nagatna soil and water conservation yakini ki scheme ki blazang pentre na du snam arja khatwei ba kanthop ya ka scheme pelang slap ka scheme ti thlio brat nyut ka jing thung dieng ka jing ajing rap pan risnyang pat riblang kini ki long kumi ki kanthop ye kong simel hujan kong balen majau kong sumarlen sawian padi kong wandahun lingdo ringkat kajing kershan urang ba snong barim kasnong mau kisi mu ba sike hujan kila penpau bahadian ka RTI ba kila panadu snam arja khat ar ka inquiry report kepala le ka office SDO Sora civil subdivision kalong ka ba yahap satya kumta kani ka kanhon kilong kami kala thumu ban ujore kani watki bor ba kham halor pan pelongi ka jing toket pat ka jing wat pnya ka ba kham janai kini kilong kami kila kino pakajing pentrekam kalong kapateko hadu kata-kata hakaba kinong yo mentoy katukat ni naki kidei kisnayam padon pat kibayo long yeng kibahadu sound ni sangut kiyo nakawe ka long yeng katba kibompat yo kimyo satya kumta kini kilong kami kila kino pakadon halendat nakajing ede rang ba snong barim ba aron dingdo pat kibor penya katnat soil and water conservation kumju rang ba snong momenta ba PS where bolong mencho treasurer ke executive committee chonga dorbar snong kini kilong kami kila penparu kacing persya lor kacing kentaj ke executive committee chonga dorbar snong momenta kapla kentaj bakadon jingtep alor ki scheme pala pentrei takatnat soil and water conservation kane ka kenhon jong kini kilong kami kila kentho pat penparu kacing lengo baki bayo mentoy ki yo palat wat hadu sanlang kat ba kajing trei kam yahap satya pat kajing pelun kapakham lengo shushu kalong bau brieu ubalayap ru nadu snam arjan riu udang yo scheme haki snam arja chpo khatwei ka scheme thung ding ha artli ki jaka kamang tingka kalakot shakalai phupralak tingka nakabenta nyo hektar ka jaka uba hujan ulong pakajaka kadon tang 0.1 hektar pat shimla thung ding kumbalakam nakatnat soil and water conservation dia kalian ka jongi ti orang kidor lengkap usai lu udon usim seorang lu udon orang bak senong dia pedang senong lu udon mangil ngir dan langit pat ba ti usimi ka sasalu ong baya ka ben ong tebeli film ai ka bentah ka bangi bangi de banio ti dia orang bak senong barimu ong ba ya ka hok ka jongi la dai bat no data ka pisah sya ka tak triking bel biasa dia la diap no diap no yang tak buat kau ke kentin ke solution ke long wong balik ba pidale se ka long baling gidale se ka soalnya teli angim am yo yong em yo na man yo iba bola de blati ke kelio ke rem ha ka jing sam umde berti ma umde berpati ma udi balik ai yang kiber ban khot ke jalan pak ba maka ni pak ba lu tep te kasi long te kurang ba stong ba ka soil ta pagi tu ki members no ki thok ki ong le kum ta tu ki members no ki barim ki thok hi te hen rei tang ba kadang kerja suatu jongki pada urang bas nong barim dia nak tak tolak dia tiga wan pak dia ke jingkot nak soil lingi ko ong wan cepo apes ka soil nangar ba ulak wan report untuk orang bas nong ek pisah tiki kerja hang tu gi khosne bi bol wat har ka kompos pet lu ki bam dan has nong jongi tikum don la ban long habala adai ber ya ka pisah jongi sapong di undang ai biang ngi pet itu unyo pisah nek orang bas nong lu dan tanah kita ki kompos peru ki don sibun ki khosnium ki bangila gila not down ki khosnium ki ba ki bang don kim de ki nok song song hang ni khosnium ba ki double ni ki don hang tu dan ta long na kali ajung ngim so khot te ni long ngim so sha ki kwa ba ka long ka pasai ka dar ke ada ka pentre ka department ru kadi ban wan sok pat ba ma kadi ka scheme jok pat ba kamla ban ne try clear ka department ha ka nu ka snong kadi ban don ka je so tu jung lang ka snong upat nak senong maka ni ketika simpat ba tu mau pada kat pelong nak ketika batal harvesting kajakan ridok kha tapi kemut ni hang ni lagi batal khong ba wat lang wat polio tu teknologi don kisus ki babian ki joka senong pada ka bada ketika pisah kum ka pelut ban ai kini kiriu simet kemut ngin dasna tapi water harvesting nak bentar je kam kasnong la yo bandi ka gila yo lum bari ka kon ka ban minak taru ba mon ni ke ta ka ba penlong ka ba pensgo si bhai ni dia la ki don kita kinab dok ha kum ba ka ai hang ni ru ngim so e te ta ba ki don ki bom don ru kita kinab dok ha te bali cepulut kai ka spa joka jong ka sorkar ka ba de yo pai ba cepulut kai ba chu ai si bam de man yo si met dengan pensa ingi ko dum
mangi lang kas alang mo ka mangi don kam banda yu ka jing kenjing dia ke dan ni rai dan lau pai ba ngim don ka du ka jing babi ke ba rai simet pi kat ni tang hapo sto mo muslim kan dia da krol ka pisat pi ka bam song song ni ke